औकात नहीं है वो जहाँ से आया है, पता तेरे को? तुम्हें मेरी औकात कस्टम ऑफिसर का बेटा है वो। पॉलिटिशियन है उसका बाप। तो? क्या औकात है तेरी आने की वहाँ पे? पॉलिटिशियन, मेरे को वो मजाक पॉलिटिशियन को कौन इलेक्ट करके पॉलिटिशियन बनाते हैं? हम इलेक्ट करते हैं। जबान पे काबू रख अपनी। क्या बोला? हम दारू पीते हैं। मेरा रूम चेक करो, एक भी चीज मिला ना, उसके बाद देखेंगे। पीछे करके बात कर। देखा ना, तब देखेंगे। करके बात कर। चल, चल, चेक कीजिए, चेक कीजिए। यहाँ पे आदमी मसाज पार्लरों में काम करते हैं, हमारे यहाँ नहीं। पढ़े लिखे हैं वो। कहाँ के, कहाँ के? हाँ, वो वेरी गुड। हम नहीं करते ना, इसलिए हम एक्सेप्ट नहीं करते। क्राइम रेट कहाँ ज्यादा है? Absolutely correct. This is truly a very unfortunate incident that has happened. And to be very frank, you know, it's not that majority people think like that. You know, this is what I have always seen. But there are a small group of, you know, individuals. Ka jingjia pynjah burom jaitbynriew pyrshah ïa lai ngut ki samla kynthei na North East Arunachal Pradesh ha Malviya Nagar, New Delhi ka la pynmih ka jingsngewkhia kaba jur ha kiba bun. Ki paidbah kiba shong marjan ki la kynnoh bad kren beiñ ïa kine ki samla hadien ba ka jaboh rit ka la hap ha ka por ba la buh AC. U Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya u Conrad K Sangma u la pynrem jur ïa kane ka jingjia da kaba ong ba ka pynsngewsih bun ban ïohi kum ïa kine ki jinglong ba ym ïahap bad ka jinglong ïatylli jong ka ri. U la kdew ba wat la bun ki briew kim pyrkhat kumta, hynrei kiba leh ïa kane ka kam ka lah ban phah khubor bakla shaphang ka jingïapher bad ka jingriewspah ka ri India. U Conrad Sangma u la kyntu ïa ki paidbah na ka thaiñ shatei lam mihngi bad na kiwei pat ki bynta jong ka ri ba kin ïeng lang ban kren pyrshah ïa kum kine ki jinglong bad ban pynsaphriang ka jingtip bad jingïoh jingsngewthuh khnang ban pynkut ïa ka jingkheiñ beiñ jaitbynriew. Ha ka jingïakren la kdew ruh ba ka don ka jingjia ba la nang jur pyrshah ïa ki briew na ka thaiñ shatei lam mihngi kiba ju shah thombor namar ka rukom i bynta ka bam ne ka riam jingïadei jong ki. Hynrei u Conrad Sangma u la ong ba ka jingïapher ha ka bam ka jaiñ bad ka ktien ka dei ka jingitynnad bad ka jingriewspah jong ka ri India. U la kyntu ruh ba dei ban don lang ka jingïashim bynta jong ki paidbah bad ka rukom ai hukum da ka aiñ pyrshah ïa kiba kren beiñ ne leh beiñ. La pyntip ruh ba la dep ban register ejahar pyrshah ïa ki briew kiba la shah kynnoh ha kane ka jingjia. U Myntri Rangbah u la pynpaw ka jingkmen ba ka Delhi Police kan shim ïa ki sienjam kiba tyngeh katkum ka aiñ khnang ban phah ka khubor kaba shai ba kum kine ki jingleh ym lah ban shah. Ki nongkren bad ki nongpeit khmat ki la ïam jingïahap ruh ba ka jingkylla ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki paidbah ka long kaba kongsan bad ki lad pathai khubor ki don ka bynta kaba khraw ban pynpaw bad pynshai ïa kum kine ki mat ha ka imlang sahlang.